Ka seng Hynñiewtrep National Liberation Council, HNLC, mynta ka sngi ka la pynbna paidbah ba ka kam trai halor ka jingpynptei bom IED ha ka miet jong ka 9 tarik jong u bnai Lber 2024 ha Them Mator. La ïathuh ba ka Butnar Shadow Squad, BSS, ka dei ka kynhun kaba kyrpang jong ka HNLC bad kaba don kti ha katei ka jingpynptei bom, ngan la ong shuh shuh da ka kyrwoh jong ka seng. Ka sorkar MDA ka kyndit ba kumno sha ba ka seng HNLC ka lah ban leh ïa katei ka kam ha katei ka jaka kaba da syrtap da ki pulit. Ngim shym don jingthmu ban pynmynsaw ïa ki paidbah bad kumta ngi la leh antad bha, ong ka kyrwoh na ka seng HNLC. Ka seng HNLC ka kren shai namar kata ba ka sorkar jylla ka dei ban weng noh mardor ïa ki CRP na Them Mator ba kan suk ka leit ka wan u paidbah Hynñiewtrep ha katei ka jaka. La ong ruh ba ka sorkar Meghalaya ka la pynslem palat ban kynriah ïa kitei ki briew na katei ka jaka bad kumta ka seng kam banse ban pyndonkam da ki kam pyntriem jong ka. Bad la ong shuh shuh ba lada ka sorkar kam lah ban ïada ïa ki briew lajong, yn sa ïohi ba ka ri Hynñiewtrep ka lah ban kylla sha ka thma pohïing bad kano kano ka kynhun kaba pynthut ïa u paid Hynñiewtrep yn leh da kaba tang eh. Bad la ong ba ka sorkar jylla ka dei ban pynkynriah ïa kitei ki briew na katei ka jaka hapoh shi bnai, ong ka kyrwoh na u Bah Saiñkupa Nongtraw, General Secretary cum Publicity Secretary jong ka seng Hynñiewtrep National Liberation Council, HNLC.